Kat kum ke jinglum jingtip bat ke khubor belapha uba si Sungoh Secretary bat uba Phawa President jong ke seng Ahpuf kaladon ke jinglip light haka shnong Mihmyntdu Moowamon naduh kepor khat architeng menstep haduh kepor saw beje janmiet jong ke khat tarik Jymmang hajar ar kani ke jinglip light kamdei na daw jong ke load shedding Hynrei na daw jong ke jingkdiah bat jinghap jong ki tnad diengkseh ki bedon harud surok National Highway pyrshah ke īingtreikam jong District Transport Officer West Jaiñtia Hills District Jowai. Namarba kani ke jaka bat kini ki diengkdiah ki jong ke Mtc Jowai Depot te ke seng ke lapentip lingba ke jingtho sha depot manager bat kalaya tho shapang ke jinglong jingman jong kini ki ding haka bakitanat ki balayaw kila dem shapedeng surok bat kila ru ban kedia bat hapdeng surok haka nu kapor ke bompoi perkhan kani kala ban wan ra ke jingja basngosi yaki kali bat ki breu ki bayaj bayeng nangta Hynrei kani ke department kam sngap ya kani ke jingdawa jong ke seng kumta kani ke jingja basngosi kelas dang banja kumta ka seng ka kentu bat dawa ya kani ka tenat bakan shim kiamador ban ngor no lani pom no ya kini ki tenat ding bat kini ki try diengkseh ki balayaw ka seng kala ongru balada kani ka department kamla ban le kani ka kam tilada jia ka ek bas ngosi ka jing ba akhli ka dei ban long ka jong ka transport department.